VP parlok jonga kada na hangne ha khodok ke yodu pat ngade iba benesta kharpor te hagati ke klip mat na supra ban a khubor I men sim I flor kari jongi ta di iba arden mela besai moy bade emeli jokanong krem constituency ban nga susarong ru ba idei emeli jonga ban nga da kajing kemen ba kajing sukhya ba kajing su sempang kajing mo tepka jonga kagani election maladep malakasan doyap do emi ka mangala ila kabor tamar nga kwa ba hage lang salang jongi ade kadi India ne ka jela ka jongi ne ka community jong khasi jongi khasi ke jadbende khasi ru idi menyo kina alam ki badan sya kum kata ka jinglong ana kata ka sap kum kina alam te na ta kadao kagani election maladep ila election ban kersan yoneu uklur kari jongi ubriu ba kloy ban mach saprang ya ke ba te akubor ding I'm sim jong ai galong ma but ya ki wei pat ki MLA jong VVP kum ba Delbert nangrom iba Bright Star Well marbanyang but iba Living Stone Karpran but ki naglam jong ni kaseng ba phi de banyai be sikmat kam ba du phi bleu lai phi kata kajing sempang ba phin bat ka kular ba phim de ban ban yai lai jak pular kum balong kiwe de ki parlok jungi ba sushen kabi yang ki nong ki rayot kum kita ki khlung khna ba gila ban ai met tang sipang sibet dala klet gila kim tre shuban thiet met yangi ni phipat philong kita ki bakloi ban ai kata ka jing tren hangi lade kanu kapor lade kanu klip mat te tu ble nong ku pi bat khamtam yo nang lam rang ba tu pi barden mala basai mat ban dengba ka jing khu jong ble ki ai bo jong mun sim khu nang the sei ka jing sempang ha lo jong ba hap jong pi baro hi te ha ne klip mat ka ba nang ya lenti jonga kanang ya lenti ha ka jing im ka jonga ngasem bai barden ila sedang ya ka ne ka movement kata ka hunger strike ngadu apply tarik bahadu ka ne ka si apply tarik u jemang arjar pulai bahadu kan ke sini u ka arpu khandai tarik u jemang arpu asna arpulai arjar pulai te kan ba kan nya surum seneng kitan ketu ni kerang ba jongi ki ba tho man I ba im sim kala kata ka jinglong nang lam jong I wala ilalong kumta legislator lane member of legislative assembly neki ong ba idang long man kum unang lam jong ka pressure group wa mamiswa ilong I president jong rangba jong ka FKJGP ki ong hna ba mu I dang bat ya ka jo karkom tre kalong ba bakla ke ne ka jing tho ka jong kini ki rangba jongi ki bala I ken ba kilong ki ba sempang ki bala khamyar jum khan re man ki misutu ya ka senjam ko ba ishim bat ka kanun ka ji ka voice of the people's party ba ila shim ya ka ne ka senjam ban le ke kum kim kita ki nong lam ki legislators nomor balik excuse me haba wan sakipai ba ban sajit kum kinong yalam kilau bu ya kane kowe kamat ka reservation policy ban kata kade ke ba kikwa ban perkelano ya kane reservation policy kum kapor kat kum kecikela ta kapor simong mai shu wan kesan ne shu wan kum kita ka eryong ila da pen pau hakini kipai ba ikwa bangin perkelai kan baik perka jela jungi dan perkelan dengan reservation policy baik gue dikimat te kumu emeli bat kum ki emeli kilale ke badai nomor bak kadai ke kamram ki emeli ban penthmai ki an jong ka jela lene jong kari jong district council kan benuru te haba u emeli lene ki emeli kilale ke badai kum na phi suthuk ki ong ba phi le kum ka seng bahalang ya seng bahalang ru Hindi man kena kisang bahalang. Aba kisang bahalang kila ke babaha. Balay ngin su pelai kata. Lara kini ki emeli jongi ki sim ya kesenjam baka sang bahalang ka sim. Balay ngin susi. Lane balay ngin su pela. Lara ki le bakla mante. Lane ki le ka sabar jo uput kata kata jing jing sya. Bangin kenthok lane bangin surem lane ngin sudu mensim. Tenga nga kerpat ya kini ki rangba jongi. Bandi ba pin sa pentami ha hangnu
hakanong rem ko bomde yo phi yo ji mentoi nang nu tang ma phi yo ji mentoi phi di tat no eladi ne phi long no ban kum kimen syo no ban penyap ya ki kun ki la jong tang ban yo ji mentoi eladi ta kata bakala mo namal ka ji sebenar jong ki kasi jungi ki bang balada kitu ki bari thlen ada myo suban penstom ya nur ya no ki penstom ya ki bahaya masam la jong ki kun ki la jong dah kata kom ladang ni long tang mat kalong bakala tengi kum kirang ba ide ban len la de ngem de ban yang kanong rem ko ban yang subu ngayo nong nang no da ka means ne ta kala ka bom de hok ban yo te kalong bakala kala nang ipin klan nya kata kalong ko po te ini bekersan nong ba ya kinong ilam jungi kebaya sekmat ka hok namal ka hok ka ba ublei hi udah buram badau kenkor udah sweet the shore badau tus im ya ka hok na ta dau Jesus Christ wan sing pertai ban pen klan nya ka hok ban pen bena yang ka hok makan long di balong sim ha ka ching im jungi tengi kum ka khang tam ka jela kristan ngiri mas thu bhai kan ni ba om de man sha telep na hang ke bom long la dang long kan ni kum tumut kinong ilam babha jongi kindu men sim kumba adul bot pliu la sha stom ya ka bade pa kane ka senjam sim iba arden du kumju la slam ila sha stom ndre ngangai ba ka jing tri stom du I walam urlong hetu ko por ne ni klimat ban sawan ke urlong bet tenga fesisen da ka mesim ba kyang kerpat ngi baro kinong ilam jong ka im lang salang bam de ban penduk mesim ki kinong ilam babha jongi ki klur kari jongi ki klawai jongi ai bengin long wat long kinong sekala ku masjid kelong sekala u long sutra yu kyang nang ba ne kum kwe ki nong sekala yu tirasing bat ya Wycliffe sim bat kwe de ki rat ba jongi ki riurang ba jongi ki lam jongi riu krau jongi tingi ngim tang long perthai basai bat perthai bala yar ki jimut berkat ki liang ba per ini ban rat nang khong ki bom de bat ngin nang ya kersan ya kini kriu krau jong kari si jongi bat jong kari India he bra kowe tai ni kitien kuble sibun ki bra